Nagabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u an. Jungi ya wan ni marba kidon kicing julor nang ta jungi ya gini ginong hali lay kamdon kicing sta namarba kumba chuong no tang sispa meter balong hypotenuse kumto sapwa kadon kawa umkan te nganam tharai kalan fil dale hadu kata namar kimpat jule ringinem ngai hiru baka sorkar kala bale isa namar hyper bamensuwa kila lakren skren rei balai pat kimle chwai gete te sagawai pat kidon kidok kha kidok penat kidon kijai cingthau kiba ngila ri la sumar hagete ko kumjur ni pendon kam ka bandi ban sum ban sai kadai ge cika ka bang sutunat ko khoi mendapat sorkar kawan le ne te nak ta dau kin ngila ya lum ya meeting bat kidor bar ba haru to te kipai ba kemut kumsya mon ya kani Ki wan nakisnong ayo nakikunhon ayo. Iwan hakini gi cika ba marka ni dai na pa west centia kamsya kta palat mangi ban ya gini gi baipat nama kadon hamorda Ta habadi bakani publik haring nakalang sarkar kala ajing tip na amya pisa nane ka atang kinong ahli na kinong menriang. em kawan ai tang ha ga senjuk jong ki khat san snong Senong ki ta ki katan senong. ki khat san snong ki kentup ngam dala banjar keteng bro Ha. hendrai ki kentup ki ni ki bakam na jan kum ganong kro ke bang kamar gitu ki tharang nanta gitu ki menriang bat ki bai de ki badang bon kam serum Ta nakali on jong ka state pollution control board kala akhat nam ya pisa habadi bakani kani kam syaban pen orlong ya kani ka jakarta nyut. ha ka bai dai ha na do ki por ba mensuang ila yawan ya keren ya kendo ya DC na po ka is ka sihil tingila ya keren canai phang tei kila ong yangi ba kin sakhat kin sepentip te ha jing sya menta ki pentim ha ka bai dai bat kani ka khasan snong rei kila ngila i pule to thi ki ong badai ka public haring te ngam sel tho menta bat kalong kulmar pat yangi Ta kani ka jiwan puli orang to kisah ni fi balik sate kisah ni. nak ta kadau ken ong namar ba kimsya te nga sel tho ki jing tho jungi ken kala long mar khompong te la i kumba ko sorkar kan le bor yangi te kala bo i ha ki jing tim yangi ki badon charum Mat kani kala adai ka buj jong sarkar ban pharia kadai ka bu jong sorkar kai baka thu jong ka ban pen orlong ka kwa bakan orlong bai. kadai kata ke ka kwa bai ban pen urlong ya ka ai ka bala tmu klem da perkhat gi emo te ha jing sisa ngila dai bi keren men ha kani ko por bala dem ngila ong bala dai ba kinong hali ai chaka kham hasai unto ba khnang ba gitu bi chaklia jobo chapan kinam hap ha gitu ka te kamot ngin nam datu kular than namar ngidon kam ya kata kamorten mangiru ngidon kam kineru ngidon kam bat kumjuru nag mta jong ka state hi barok we Saya pila lik ya pesengot em Ahmad menteri jong ka muda ma singo belang dhar halal kani ka kam. ho kila ya le nado men ha kani wadap kumju mangihi angkat bat kit khot ki mambar jong kani ki khasan snong kesenjuk ngila ya le te henry ngimpat yo pat ya kata karai te namar ba ki ong ba ka arfly trik pinjodon bentalem tei Ta kinyat be sak publik hering giong. hoi Ta kedai ba pendung te kimsya. henry menta Manu bakang ya pisa balik publik hering menta. Manu bakang. hang ni omdei su tang kinong hali kalong baik ba ka sorkar rumut lesi haga bai dai bat kini ba dai pe ya ka por te nakaliang jong police department ki wan hang ni ki kontrol yang ima ban like keno kono jin mensau kedai kita ke ban kong te henry nakaliang ko sorkar pat ngin dano thado kano tharai Em menta balik sate pio na menit sate. ngingim yo Mio ta manu sanonong li banyesu banyesngap ya ka jinglang pai ba ka jimpesu pai ba jong ketenat municipal bat ka state control board of pollution halor ka ni ka jaka thanyot ne kata kalanfil ka bala thungu do sarkar banbu ya ka jaka penap nyot hang ni ki bawan na kan mo selong kan tam na kan ni ka sar selong ka babat mai ka ban dang yai menta sakmat mengtip kan ni ka senong nong hali kadi senong ka bala aja kai ka sarkar ban wanra ya kawai pat kemarten ka baar hadian jong kati kamoyong nitip kati kamoyong kadi ka jaka ka bala adap ka bala kim barok selong ki beri julit tenyot hangtai dai kati kemarten ka baningkong kadi ka bom patdon kita
tiar kita ki teknologi ki juk temai ki banyai ko kunjung raja ko ndai hani ka sarkar ka raja ka tenyut ka ba paka ba nam ta banlai ka jing sniu banlai ka jing pang ba kenya ju da ka juk start science kita ki kor ki buat jongka siapa kan le kala sandur kala pelandur swa kuno ban penwan yang ni ka jing kanung ta ikum kiwa kanung ta I kamariang kanung ta wat ya kali kon pai ba kanung ta ru wat ya ki jakarap jong ki pai ba kumbal la ya thu ingi da urang ba senong jong kani kanong nong hali bat ho nilai wan slam hakan ki jaka ban pelong ya ni ka jalang mar ka dek ndai wini mestap sibun ki bru kelawan halenti ki mu banwan chen ki jaka kem chimlala syu banwan ban sngap ngam tip ka e kadau yong ba la sha khang la yaki umti munu bakhang yaki ki bor sik bor snong na ki bor sarkat ni kala lifano kim sim la poi sha kan ni ka jaka ka ba pelong blok khat da ka sarkar ai kawi ka khbor pat ka ba ngio nau ni ro sanok ya thu pakani public hearing ni kadai kablar de pernah pa ba rang ba ki sinjuk ki rang ba snong wat ya ki snong morjan lagi ba persa ne ki bom persa ru kumju ti banura ya kata kamai phang ka ba kani ka jinglang man takalong hang ni hamadan mar ka jinglang ka ban kong pulering la ring persa musum lala ban pelong namar la sa khang no ya kinong trei sarkar ki ba dei ban pelong ni jinglang lalu ki bor pulit ki bor department ki bor district ba ki ba banwan ma ki sinong ki morjan hang ni kum ka thang nong hali ka manriang ki kalong ka jaka ka ba ki persa nama ka jindon jwa mungkin da ka ba bu ya ni ka jaka thanyut mar ki ong ba kan kta kan jabo ya ka wa mungkin kan kta ya ki do om ki do wa kan kta ro ya ka mariang handrei kam sim lolong kumta kumlai thu da kini ki he jong sarkar ha ka jingyalang pakuju orang mak senong lapel ulai thu hangi kelap thai khobaru kamdan ki maka senong kala bu ka jingyate bat ka senong ru kala ai ka sarkar waswa bakan le kadi punya de kan ti badai bonom jingtut yo pai ba bat kanung peta ko khia ba kunju kala bor ki kendan haba bawanra kadi pembiang ya ki jaka sumar ki school ti singkin ki jakarap kini ru ki jutai lagdi sports club ba urma senong uya thuru ba anda kani ka project la ya chakmat ni ko ba ki wei ki sung ba marjan ki ba persa kin so kin tip mat la ka dan jinge la sarkar kam kta kam le ka kum ka benta ba ka senong kala yate bela ya syong sani ban perkhat ba ka senong nong hali ban lu ka ban persa ya kani ka keren da bahasa har kat ba senong kenang ba kelong din mong din kam nu mat jinge kumagi ya ki mat project bak sarkar kaura berbuat kejolong ke jing persa tahani ngi ki dan na kalian jang police department ki bor district tangi dan municipal muda barki wei pat banyak pensayo pa ba bangitip ba hak ni ka jinglang kidan giba persya ki ongi persya de namar kumta namar ba yo ka tu sa ki kiwa yo ka le thermur ka municipal de ladakan municipal ka le hukum badai de nakliang ki support ngani project ai giba ni yo menyakan mena ngiyo i bahal ka jing wan pelong jong ka kita nak sarkar bar ki bor district ban pek yak jing san ho ki don ki pai ba ki bawan na ki wei par ki sun ki thau ki brin wei district le sek ki kat bawan chani om sha ban wan ba persya te mo dong jikang ding kat mati mo ban khang ni ba kita ki wei ki di ban wan sya kan ka public hearing kani kalau ada kesin ka ar bangi pelong ya kani ka baka state pollution control board ka pelong ya kani ka public hearing abang kong ka la feel no namar ba kim yo manwan sini namar ki blok itu ki ba persya te po sistem lenti te ke ar ki khang tu ko por ki ong ba ni pelong ya ka caka ka beret kim nyam taka daw na ka liang jong ka pollution board ka ajimut yang ngi kesnong ba inuat ka caka ka bahe ti kani kini madan ka bahe ngla snak nang ni pemain football ba kita ke bawan na baru kinyo ban wan hang ni tang ba ki bawan na bar ne ki bawan ni sinong ru ladak persya ni ki krisyan ru ki dai ban wan hakal ti ba baik ki dai ban wan hakata kom badai om man wan da kita ki ba ki ban pertasla ki ban ra lamayong ki ban wan ra ding kum kita pat ki volunteer sinong ki don yong ba nane ki
volunteer song kidan benpek don kinong di nong bam haba ki rung kimi kita kan te nakaliang chung ka board district ro kila ki don lang hi ndai ba kim ya don te nakaliang chung yung banlaj ka huri hura banlaj ka ching ya bunya ka ching ya pertasla ka ching ya kumta kan don kinu ki ching men sao se ka ching pek ba mla te lakam te ka sudan ka ching ai chumut nakaliang chung ki ro ngam tip atu ngar ngam don lang tang balong ba nakaliang chung yim don kuno ka ching khang iki namar ba nakaliang chung ka DC office ro kala sa iki bikin wan te ta daw ngiru pelong ni ki jaka ka bahe nang baki dawan dakiwan kumut kanam thut kan yiki ro Allah ta kom ba kidan ki thu ki pai ba te huntik yong ba kim kip ba kata ka program ba kim pelong kala lari khandai la rispo makam markam kam kuat yaki mo ba kim tip ka kum lu kata program bisna ba kim banwaru ba omsya ba tip ya ka por hai ki pelong yong kacaka ka bagi mut pelong ki ong be hanoli te ngatrai la ki wan klei hi badan ki pek ba badan ki pulit apok lenti badan ki sanbut hang yang tai badan ki volunteer klei hi kata te ya kapor pat nakaliang jongka pollution board kala penbena ki press kila penbena kila ai city ski tu ki senjuk no sensasnong sangir kila ai te ben nia ben dong ya kita ki por ki jakang ngatrai kam dan remsu iki te ki yakren ba halor ka ba pelong yakni ka jaka tenyot mar ki omki ki pedang lada kahun lang yak ai bakni marjan slong bi pai ba bakun num ta hyong ba ki tu ba se ba ki pelong ni kala se ba kan ta kin mar hadu kan no kata sarkar kala ban wara kita ki start ki juk batmai bakun num sma kyong ki besong ni kila ki kim kum nusma nek ba se jangai kasma ma kawatu kala er ka be me pisong no ya ta ya ka jingai ba jingjan ban jan palat ba song jengi onom don ki be kisnong kedai bangi lagi saki ki ong bakasma te kumno ni hengi bahjan ki ong bom sma kata kamla ban long kumta ki jing sma ki wan fahajan kalong kumta kan Susu ki pensengu ba baka jembu ya kan ka jaka tenyot batmai ba jaka nusulong ni. Lagi haba katang ya ke barim kimla ban pentrem kun kin mudur ya ni batmai. Sak parti yu resep ba bakan ni kan urlong. kat kum ka jing batai jungki kin ong ba kani ka batmai menta kin yo sedang nadu tenrai ke jongka kumno ban proses kita ki nyot te kat kum bolong hamarten ngila yawan hamarten ru ni iba umdai ba kim persyang te kila persyang tang begitu ki barem gimana nu ki por bakam mesua kidan gitu te nak tak rangi kli ki ba nak ai kadaw ba hamarten pimla man le kita kadaw ki kalong ba kim yo sedang nadu tenrai Ya hak ni kajing ban wara sarkar ni jaka tenyot batmai hane. Atau kumno kajing de jufi ba ni kisung mordan. Ha kindan kisung mordan ki ba pedang kidan don bom pedang hadien pila ya kajing lang ribon li bar ki bobor stick bar sarkar. Ka sarkar kisim karai kadu ban pengkut no ya kanil se bakan urlong siap kanya sakmat kata sorba selong ke batmai. em kata long nakaliang jungki ki ong ba se kan don ke jingta kan don ke jingta kata de ka opinion ke jungki bakin pen sngo te la dai baki wan be ka rokom ko badai ha usura sno nohli ki kwa bandon lang kumta long kata ka ya be ngim don jing khang e ki namar balai ba kiru ki don kam de gini cika de ki don kam cika nyut dai tang namata ka jungi lene tang namata jong ka nisulong ka dai jong ka is kasil district te wat mam ki don kam te long haba kiwan kat kum ke don kam kiwan kat kum ke jing pensai ke jongki kiwan kat kum ka jing persngau ke jongki la ki persya kamu lara ka donong rim ngiru ngi persya kata ndai ba ngi supriang la priang tu ka ya ka bom donong rim hi mengin kong ban persya mar dai kalanti ka ya nang ni ka ceka ka dai hang ni ka jing te ka dai bat ngi mengi ban persya nang kong Ki ba lesi ki ba ki jimutoy ba pio onda katerkam kani ka project utmai jong ka jakat tenyot hani kesenong ba ki kita ki kendon ki ba pi kum pi kesenong kabu nam ta ki nong senong ba konong kata la kadai umba umdi la ka koi ka kia la kadai ha kinu nu kilang to ka jing dawa jongi ki don arbenta habe dai ka khia ka ba dai hapo senong kan dai ka chong ki nong senong bat chong ki tu ki ceka ba marjan nangta sakwe ba kilat sumar kiriban dan hang tu ka cakaru kanang ba kakot kakya kan dan hai tu benta namar ba curricular si op ngidon kam te takadaw ngila dawai sarkar bakan pembiang kita nangta kiji metoy ki ba nagalang jungi ngi dawa ba
ka bahak kam kwa jam ikun semla ki jongi ki badon kam ban yo kide ban yo kade ban bahak kerpang ya ka sinong ga jongi plus nangta ya ki caka ki ba ka sarkar kasim kade ban sewingi hakador bebet namar ba ngila perkhat ka ciki khle ka bakhya nam ka jelah takadaw ka jelah ka perkhat kerpang yangi amdai tang mangi ban perkhat nam ta ka jelah ni ka jelah kade ban perkhat ni nam ta jongi Dan nakaliang ka sarkar lembaga tenat muda. Kalau ada ni NM ka jing free jumut na ka jing pasti habri bak ni kam kelang baik-baik anti kam dan jing tut kam dan jing wadang mana-mana oh pai ba hun lang ya ke ya bum lam ta ka jing mentoy. ya kata nakaliang ke board district ke labtha ya ki Shillong municipal board ba kan lek aman lagi Shillong ban ai ki awareness program kang bagi ba kin syai kan kila sedang ni Shillong jungi ti kila lek man ki Shillong man pen syai kini te ngang try kila sewi ke ba kila pen syai Shillong ga jongki Te mata kasing PE kai kalongkom no kani ka jing jalang pai ba public hearing hang ni hato kayai baik ki dan em gi persya ki balong mau jutut yang ni ka jing jalang. ki ba persya ti don ban andai ka jelang hadu ko bakut ki yo ngi yo ban penuai ninum ong ba ka don ka jing thut andai ha ka ji kran ti ka don ka jing ainia namar ba yo sngan kum ni kum tai yo ka thut ka jing petri kam jong ka tanat ba dei baik kum kita kidon kijinya kidon kijinya ai jingmot ru hang ta kidon Ti PE kuno bat kibiro ni kadong kathan ki long di ditang kinong dap sudah. Hatu ka jawan poi jong ni ka jakat tenyut ka lunyut ni. Hatu kan kata na ya ki jakar yang osiap mo lehi ka sarkar kasim daki pau akar. ya kum balong mata kawai ka jakarap kim sim kidon kawai ka jakarap tang balong kata de ba ngila dap ikran ba kitrayeng ba ngigi ba ka dor basnong ya ka ba kani ru ka benta kala ha kata ka benta ka ba ka municipal ka thuban sim te kam don ka jingta ai ki wi ki ka ngila pen kendria ngila pen jengai khanang ba kon nom thut ngila pek nya ki don ki ba ka solid waste minute aka matai bnya ne ki bon ki kendon ki ba ka NGT ru ka bu habe de ba ki jingai jing chan ki jakarap jakarya Takai ka benta jong kasunong hali ba pia day bah pia telok bat karoi ka par ba kini marjan sunong ki ba kum ka menreang ka jarot ko kati kathan warjantia bat kini kathan boy. Kiji te bat ki kamdon namar ba kiru kiwan kan ti ba baik ki suya na ki senong chungki ki ya be direct support district kim don kata ka jingi ong ban yakren pheu jumut bangi te kiji te bat ki te kamdon ndre atrek soka kamdon hila ka jong benta ban le pat ki malaysia singi te kata ba te kamdei ka benta ka jungi ban batai senong chungki ngin batai be thek ya ba dei jong senong jong Dia mata kan ni ka jing te jong suka kadai tik tang bat kasunong hali ni kidi ba hui marjan kini kathan ni. kiji te hi kiji te kan long be ya ki bakta ka manriang kan don be kiji dei bat kini ki senong marchan re habe dei bat ka yo kami cham habe dei bat ka dor kamur kini kitai itu kin dei tik tang mak senong ni Te ki ipat kwa kum kasunong ka paikmat syak sarkar nda kawan ra kini projek ba kai ka jing paikmat tapi kum ki kai ki sik bukum kasunong ka dong kampat. na kalian sungi ni paikmat ngila boru ki proposal agreement baka sarkar ka de ben pedang bai namar ba ada ngimdon kumi ta ki soy la se ka sarkar ko si kawan da ko sarkar ko pak sarkar tingim sngai ni dei bandon kata ka jinga te bagi pat kita kelong ba ka sarkar kan pun bahai ka ko kya hin nangkong ada ngiyo expect kolor don ka ko kya kan namlam nang ta plus nang ta saka school banyo jinang start ki khna school ki jongi plus nang ta kini rap ya ki sinong ki thaw habe de bakil ti sengkin kini rap ya ki cultural sport club pun kita ibabun ki benta chung ki seng semla oper bak sarkar ka de ban rap ini Hadim la khul ki kai ber khoi ka sarkar ka sedang stang ban pentrai mo. Lasik kan sedang ba ki kenduk ram ni hang tai bakin dong kinok puntut ya ka jing trai lasik la ka sedang. Kuno fi kum ka ber senong phle yang ne. ya ka bang ngimpat yo ngimnot bangkran ndre ngin sakran ondang ilai long kalong ta mar batai lupa ya kita ngimla nomor ba ka ban jongwan mo tamba nakaliang jong ka bersong hi ong ba swaban pentrai di penbiang lupa kitiar gitar swaba kanyut kan poi di penbiang ki boarding di penbiang ki healthcare di penbiang ki babun ki jinon kam ki bang ngimla suban batai tu teknikal babun ki di ban biang so kita lem kum ta ngin kong ngi la song swamangi surok ndai kitu kiwe kidon si cengai ni de badon hajan ni don kiti klik khrau ha ik stong la jong kalong kum ta Tangi sup hidong ka jingkit klik ka bakrau. Ti pin but din hadu ka bukut ma ngimla bantip ka ai ka jumut ka mindset jong sarkar
Dasi hakan ni ka yung unum la man pendap. Haku yo kasukarkan sawan. Yo kada gaji kalah ni tai kuno pinda. Ngin budin du pukut. Kaji budin kalong ba. Ngidon de kikot kislah babiang. Bat kita babut na din cungi kin bot kat kum kita kikot ci teh. Kum ta kan. Kai kubor fin ayo ki sakinong sinong jong kan ye bat khantam pidi macam pak percaya bakin sang ban sotu ala ni kam. Ngatarai nagaliang cungi kadang don kapor bangin yete bak sarkar. Diladan kono ci aji mut cungi. Pediang kata bat ngipsut ya ka hak agreement kanang makan sengan nam takalawai cungi long din mandin cungi. Pilap itu ai ka keteng jong pi. Kateng hun bok lang mensong ada saudara sinong cuk sinong noli. Kuno pi sumpat akan ke public meeting pi kum ka dawar sinong hakan ni jalang. Kai ka pidei ban ong ne ban nyoro ni ban beng. Ngam yoro ngam beng namar ba kiba persak kidon. Kiba kersan ru kidon. Kiba persak kidon laga jong nongrim. Bat kata nongrim cungi kalong balada ka sarkar kamlek kum ta kim persak. Long ta kiba kersan ru kilong hak tahi ka poin. Kim kwa balada ka sarkar kan seu da kaspak ka fu ka bah. Kerhai